Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Karo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 8787400673. Phone se phi pynpoi ba i, ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Hadien ka jingïalehkai kaba la ïaid la ar taïew tam naduh ba la sdang ïa ka lympung ïalehkai futsal kaba la pynïaid da ki nongïalam jong ka seng RBYF Umling Unit, ïa kaba la sdang naduh ka 9 tarik u Nohprah 2024, ha ka miet jong ka 23 tarik u Nohprah 2024, ka la poi noh sha ka wat jong ka jingïalehkai ban ïaknieh ïa ka nam lahduh, hadien ka jingïalehkai jong ki 40 tylli ki kynhun ïalehkai futsal kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka lympung ïalehkai, bad kaba khatduh khatwai ka kynhun ïalehkai NBFC na Khatsanmer Ri Bhoi District bad ka kynhun Shiparlok FC ka la poi sha ka final, bad kine ki ar kynhun kin hap pynïakhun ban ïoh ïa ka nam jop ha kane ka futsal tournament kaba la pynïaid da ka Ri Bhoi Youth Federation Umling Unit ha ka jingïalam jong u Bah Rocklin Marbaniang kum u president. Ha kane ka semi final la wan ban sakhi da u Bah Neverson Makdoh ba dei u Assistant Political Secretary kum u kongsan, ha ka jingïadon lang jong u Bah Liandar Nongshli ba dei u Assistant General Secretary kum u symbud kongsan, u Bah Bawantipor Marwein ba dei u Sports Secretary ka seng seng kmie, u Bah Dennis Syngkli u Organizing Secretary ka seng seng kmie, u Bah Overson Lyngdoh Assistant Rangbah Shnong ka shnong Umling, u Bah Beningroi Lapang u Secretary ka shnong Umling, ki paidbah nongshong shnong, ki nongïalam jong ka seng na ki circle bad ki unit bapher bapher ka seng RBYF, lem bad kiwei kiwei. Haba ai jingkren na ka liang jong ki nongkren ki la ai ka jingïaroh ïa ki nongïalam jong ka RBYF Umling Unit da kaba ong ba ka jingshim jong kane ka unit ïa ka sienjam kan ailad ïa ki khun samla ban pynlut por ha ki jingïalehkai sports bad khamtam ban lait na u drugs uba la pynsniew ïa kiba bun ki samla ha kine ki sngi kiba mynta. Shuh shuh ki la bynrap ruh da kaba ong bad kyntu ïa ki nongïalam jong kane ka snat treikam ka seng RBYF ba kin nang lah ban pynlong shuh shuh ïa kiba kum kine ki jait jingïalehkai bad ki lympung, khnang ba ki khun samla kiba don sap kin nang lah ban pyni ïa la ki sap ïalehkai jong ki. Haba phai biang pat sa sha ka jingïalehkai, ha kaba pynkut ïa ka jingïalehkai kine ki ar tylli kynhun ki ïalehkai futsal ki la ïakhun tyngeh bad ïakhun shitom ban thep kol bad ki la ïoh ban thep mar ar kol. Kumta na ka liang jong ki referee ki la pynlong da ka jingïashoot tiebreaker bad ha kane ka jingïashoot tiebreaker pat la ïoh nam jop da ka kynhun NBFC na Khatsanmer ïa ka kynhun ki Shiparlok FC na Umling Ri Bhoi District. Ha ka jingpynwai noh ïa kane ka lympung ïalehkai futsal la pynphuh pynphieng ïa kane ka janmiet da ki jingshad bad ki jingrwai jong ki khun samla ka thaiñ. Ngi kwah ban ai special number sa kane ka por. Paidbah baroh. Sngewbha paidbah supporter jong ka NBFC. Sngewbha. Namar kata ka daw ka dei ka por ïa ngi ki samla ba ngin pynkylla noh ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba ngin focus. Namar ma ngi hi ngi dei ki architect ïa ka jingim la jong. Lada ngi ngim lah ban pynwandur ïa ka jingim la jong, ka lawei jong ngi ka la shu jah hangno re hangno, ha kaba ym don ba ïohi mano re mano. Namar kata ka daw ban pynwandur ïa ka lawei, ka jingim, ka jinglong jingman ka jong ngi, dei ma ngi ban thaw dur thymmai, ban wanrah ïa ka jingiwbih, ban wanrah ïa ka jingitynnad, la ka long ha ïing, ha ka balang, ha ka shnong, ha ka thaw. Namar ki kmie ki kpa ki la kha, ki la pynheh, ki la pynlang pynstad, ki la ai ngi shibun ki jinghikai. Ka shong sah ha ngi pat kumno ba ngin pyndonkam hok ïa kata. Ki kmie ki kpa ki ai ngi ka wait ba ngin pom ïa u phlang, hynrei ngi pom ïa la ka jong ka jingim. Namar kata ka daw kane ka janmiet, kane ka janmiet kaba kmen. Lashai ka dei ka janmiet kaba katto katne ngut ki kmen, lehse ki kmie ki kpa ki don hapdeng jingsngewsih. Phi ki kmie ki kpa phi la pynheh pynsan ïa ngi, kyrkhu ïa ngi, phi la pynheh pynsan ïa ngi, ngin ïai burom, ngin ïai pyrto ïa phi na ka por sha ka por. Ngin phai sha kane ka jingïalehkai. Phi kiba la poi sha ka final, kam dei ka jinglah ka jong phi. Nyngkong phi hap ainguh ïa U Trai ba u la pynlah ïa phi, ba phin ai ïa u phi ka sap. Namar U Blei u ai la la ka jong ka sap. Don ba ai san tylli ki talent, ar, lai, kumta ter ter. Bad lada U Blei u ai noh kawei ka talent, phi shong khop ha ïing phim lehkai, mano ban ïohi ïa phi? Ka jingtrei shitom jong phi ka wanrah ïa u soh uba thiang. Ngi donkam ïa ki khun samla ba kin sei ki nongïalam na ka bynta ban ïalam ha ki shnong ki thaw bad kumta ter ter. Samla ban poi sha kata ka thong ngi dei ban don ka jingïarai kut ba kum u samla ban ïalam ïa ka shnong ka thaw, ïa ka dong baroh kawei, ngi dei ban phikir ïa ka jingim jong ngi khamtam ha ka por mynta kumba la kren u Assistant Rangbah Shnong, men phikir ïa ka jingsniew. Mynta ngi don shibun ka jingkynrei, shibun kiba la ngop ha u drugs, kiba la shu inject bad dieng bad mon, kiba pynjynjar ha ka mynsiem. Ngi don ka thong, ngi don ka jingtreilang, ngi kwah ka jingïasngewthuh jingmut lang bad ki seng samla shnong lane bad ka dorbar shnong, ki seng longkmie, ba ka seng RVF ka ïeng na ka bynta ban pyrshah ïa ka jingsniew kyrpang ïa u drugs. Nga kyrpad ïa ki khun samla jong ka dorbar shnong, khamtam ïa ki paralok kiba don lang ha kane ka jaka ka janmiet kaba mynta, to ngin treilang ba ngin rat dyngkhong ïa ka jingsniew da kaba ngi ïasnoh kti lang. Haba phai sha ka sport, ngi tip ka sport kaba mynta shu pynkynmaw ba ha ka sport ngi ïoh shibun ka jingmyntoi, ngi ïoh ka pisa ka tyngka. Na ka sport ngi im ja, kaba ar ngi ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, ngin lait na ka jingsniew, ngi ïoh shibun ka jingmyntoi. Dei ta ka daw ym tang ka football ne ka cricket, hynrei wat kane ka futsal ruh ngi dei kawei na ka tnat jong ka sport ba ngin kyntiew. Kham ïar ba ngi shem ban lehkai ïa ka futsal. Ta ka daw nga i ba katba wan mah hangne lukai ki lok, baroh ki shong Umling la khang khyrdep lut ka jingwan mah, wan support da ki khun samla. Khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu ïa phi, nang support nang ai shuh shuh, khnang ba shisien ka sngi kine ki khun samla jong ngi kin nang kiew shakhmat shaphrang. Kine ki ar team kiba wan mynta ka sngi, kiba poi ha ka final, kin don kiba jop, kin don kiba rem. Kynmaw kiba rem kim dei ban sngewrem sah, ki dei ban don ka thong ba nangne shakhmat ngan trei shitom, ngan practice ba shisien ka sngi ngin rah ïa ka jingjop. Kaba ar, nga kwah ban kren ïa ki nongjop, kim dei lada ki jop ïa kane ka tournament, kim dei ban sngew sarong, ki dei ban don ka mynsiem ka jingsngewrit, ki dei ban don ka jingïaishah ban pyni ïa ka nuksa kaba bha. Ka jingsarong ka wan ïalam sha ka jingjop. Ngam kwah kum ong bunsien. Mynta phi dei ki nongjop. Mynta phi dei ki hero. Hynrei last step phin long ki zero. Em, phin long ki hero ha ka tournament, phin long ki hero ha ka shnong ka thaw. Ba shisien ka sngi ka nuksa na ka bynta ki khun samla kan long kaba bha tam bad ka dei ka lawei na ka bynta ki khun samla, phi ai ïa kane ka nuksa kaba bha. Jingïeit, ym da kano kano ka jingïapyni bor hapdeng ka jingïalehkai. Kumjuh ruh nga ai khublei haba ïadei bad ka Umling Unit kiba la shim ïa kane ka sienjam ban pynlong ïa kane ka jingïalehkai tournament, futsal tournament ha kane ka shnong ka jong ngi. Ba dei lyngba kane ka jingwanrah ka jong phi ïa kane ka jingïalehkai, ka long sha ka jingmyntoi ïa ki khun samla ban ïa pynlong ïa ka jingkylla met. Namar ba ngi i ha kine ki sngi kiba mynta shibun ki jingsniew ki wan ban tap ïa ki khun ka samla ka jong ngi. Te hynrei lyngba kane ka jingïalehkai bad kiwei kiwei ki ruh ki jingïalehkai, ngi ïoh shisha ïa kata ka lad ban ïada na kine ki jingsniew kiba wan ha ka longïing, ha kine ki longïing ki jong ngi iwei pa iwei. Khamtam ha kine ki bynta jong ka surok. Namar ka shnong ka jong ngi ka don ha kine ki bynta jong ka surok, ngi i shibun ki jingsniew. Bad ngi sakhi ruh na ka por sha ka por ba ngi ïakynduh ha naduh ki kam shnong bad kumjuh ruh ha kiwei kiwei ki bynta. Ai khublei ïa phi ruh ki paidbah nongshong shnong bad kumjuh ruh ïa kiba na ka bar jong ka shnong, ïa kiba la phi la wan ban kyrshan ïa kane ka jingïalehkai da kaba phi wan da ka mynsiem ka jingsngewsih ïa kane ka jingïalehkai ban wan naduh ba sdang haduh kane ka por kaba mynta. Hashwa ba ngin ïoh ban pynhap pyrda noh ïa kane ka jingïalehkai. Bad ha kajuh ka por ruh nga shim ïa kane ka lad kabu ha kane ka janmiet ba ngan ai ka khublei Christmas basuk bad bakmen bad snem thymmai basuk ïa phi iwei pa iwei kiba ïadon lang hangne ha kane ka por. Kumba ka long ha kane ka jingïalehkai ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi, lehse ngi lah ban ong ba ka dang thymmai kane ka rukom ka jingïalehkai. Ha jingshisha ka la dei ka jingïalehkai kaba la kham slem naduh ki snem 1930 ba la sdang ïa kane ka futsal da uwei na u nonghikai napoh ka ri Uruguay. Te hynrei ngi don long kiba donbok namar ba ngi i ha kine ki sngi kiba mynta kylleng kylleng ha kine ki dong ki thaiñ ka ri, ka ri Khasi ka jong ngi, ngi la sdang ban kiew bad wanrah ïa kine ki jingïalehkai kylleng kylleng. Haba ngi phai kylleng kylleng ngi i ruh ba kine ki jingïalehkai ki la sdang ban ïaid ban nang paw na ka por sha ka por. Ai khublei sa shisien pat ïa ka RBF Umling Unit ba phi nang lah ban nang pyntyllun ïa kine ki jait program na ka por sha ka por, ym tang da kane ka jingïalehkai futsal hynrei da kiwei kiwei ruh, khnang ban kyrshan ïa ki khun ki samla ka jong ngi ba kin rait na ki jingsniew kiba bun kiba don sawdong jong ngi. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.